Ka Henyu Trap Youth Council sin kami hakashi tarik rempang kelapan bana. Bahkan sa panlong ika political awareness program akan rew tarik tau benai. Ban pensya ikipat ba haka bayade bat ka jingjit nomi khmat kaban salong haka arpau nyu tarik rempang arajar arpau lai. Uba robat jon karjarin. Uba dew presiden jong kasang habai keren bat kila patai kubor. Ulong baka jing temu ban panlong ika naga jing pensya ikipat ba. Kalong banyo ikina lam ka jela ki babit ki babiang banyo kasancar ka kadar kabakui kabasuba bat ban panurlong ki babun ki jindawa nakamata ka jimentoy jong ka jela ba ka jaj benruhi borok kawe bana ba ka HYC da ka jingkit klik namta ban pentikna ba kum ka jela hi borok kawe kan yo ya ki nong mi khman ki nong thawain bat ki nong sanchar ya ka jela ki babit ki bobiang bat banyo ya ka sanchar khadar ka bokhuj ka sanchar khadar ka bala ban urlom ya ki mat ki jura jong ka ri bat ka jet benreu ka sanchar khadar ka bala ban wanra ya ka roi ka par ki leng baro ni larai ban penlong ya ka political awareness program ane ga jing kai ba ya ki ba nong song snong ki ba it ki jongi halor kumno bangin le hakapor bangijit ya ki nong khmat ki jongi ki ban salong ki nong thawain bat ki nong sensar ya ka ri ba jat riu no trep bat ka jalam khlai ro hui ti kumta ni la shim ya rai ban perlong ya kani ka jing pensai ba lengba ki leaflet lengba ka jing pendon kam ya ki social media oker lengba ki jing roi ki ba nila penkre bat kumju ru lengba ki political awareness program la ki meeting ha kaleng ki jaka jongka bri no trip ka jing thu bat jing angnun jongni ko seng ban perlong ya kan di namar nishib ba mengikum ka jat menru no trip bat ka jalahi brokawi ini ban snothu shai ba kajing bomla ban urlom ki mat ki jura ki bangila dawa nakapor sa kapor kum ka LP de jing penrung ya khatin kasia kanet ka pra ka jing dawa penbek yo purusam ka jing wen ki hat motor ka jing dawa ban thokit da ka bajanai ya ki jing keno bamsak bampong bat ki wei ka de namar ba habun ki khep mengi kum ki ba ngila kum bakala jet yo hitip ba ka jingjit ye kinong mikmat ada election kadiga kumba kinong rep kibet yo sumbai but habab kibet yo sumbai ubom tikna usumbai ubasha alam bakala ka spa ka phau ka kia kaji snoniam kaji snodong snothai but kumta terter habakut uta usumbai upenmi ya kaji sneu ka ba da ki phau sha ye ka bang ibet kumba kinong rep kibet sikho upan dati kila banyo sipola ne kasan kho hadin kumjuru ha bangi jit au sensar dan da bangi jit da klenti ke bomdei kan penmi ru ye kinong sensar bat kinong thawan ki ba tam sipo ne kasan sha ga jin sneu ya kata tingi lamat ya kata bat ni simru ba ka sensar khada la ne politik kadi ka ke ba u blei no bu no thau la ya ni don lagi jong kiniam hari jan borok ni sim ba ka sensar khadar kadi ke bau blei u ayangi but namal u blei ulong bakhut kadi ru kadi ka kam ke bakhut but de ubru ubala pentingit de ubru ubala penjobo no ya kan but ni ha ban sim jikit klikum ki breu ban pentikna ba nginyo biang but perlong biang ya kan ka sensar khadar ke bakhut ke basuba tinggal ai kerteng ya kan ka campaign de jongi kum ka rai daw campaign arjar apply ka rai mo psungthu ba ka di ka rai jong upai ba bubun balang ban rai ban daw nomor ni no boleh kiladon ki riu rong ba jong ka jet riu ya ka ba long senior ba ka sensar khadar kila khansai haki bubun ki jaka ba man ka sansnem ki yale penbik ki breu ban man ka sansnem ro ki pai ba ki sa penbik ki breu ti kani klolong ke ke jing jam daw kani kenong ke jing jam ringu ya ka jap riu bat ya ka jalahi ba kawai ba namar ba
ngila jam daw na thadau ngim sem lala ban pen udlong ye sibun ki mat ki jura ki baj ba ba ki di basung thu ha ka por ban jit election kolong ka dei ka por ka ba mangi kum ki baj ba ngi IT bat pen khamti ye ki nong sangsar bat ki nong thawai tingi IT bat pen khamti ye ki ne ban sangsar bat ban thawai halon jong ni sansnem tingi sung thu kat kata ka ban IT bat pen khamti ye ki bru ban sangsar kam dei ka kamrit kamria na thai la dang le thit tang ka patlon la ne ka jacket ne ka sopti ru ida jit ka rong yu ka mo ka brand yu ta ban IT kat ya ka bor sensar kam dei ka kam masuk kin control le ka police la da ki control ya ka police la dang yo ya ki no sensar ki bombit pen biang ka poi ka jing sa siat ya ki breu kum ba jia yu ba chares kin control ya ka finan jong ka stil hi bro ko wi ka ba kam dei ka ba kai kin kila ban senaya ki an ke bangi ngam la ban tip kin wara ku me ka CA ka bangi ngam pedil kin wara ku me ka UCC ya ka ba bu jing ya ka ri ba ka jam dulu kum balong mentah ka kum ba pi ong ya KMDA mentah ka mining and geology department jo sarkar ka wanra ku me ta khandon ba ban yo mining license habdon sispa hektar ka jaka tiki pai ba kiri ban tip ba kan hapor bangi IT ban sensar kam dei ka kam kai kam dei ka kamrit kamria kabangin suele do thala ya kabangin su ong no bayar kat tang bat sipek arpek nani ner kat tang bat lai pho so pho jar nani ner kat bat iwi kombor iwi satri iwi piliang iwi samot iwi pila ha benir kat bat iwi yang khun ibai im singi asni bat iwi isiar khun iba mo iba su ai men sngi uyap no men met